Kren jong ka kenhun ki in rungut ki MLA ki bala lej penjurep ya ka Umwali badia ka than langpi ha ka Sautrik Ulber ki bala ajing murru ka District Administration West Khasil District bagi day ban ai ka kenja Khusnam i trai jaka nawar ka jing yakun persya ka jingwan kini jubor jok Assam ban bu i ka BOP ha Umwali kala penlong ya kong sngewbha halin paliar bakan numla ban chusngap nrei ban jawi ki Ummat kat ba kadang Kren bat kilat pathai khubor ka sngi khat Sautrik ubnai leber halangpi ka kong sngewbha halin paliar ha ka jingdon langru ka kong quiskil daling do marsilong kibre ki trai jung te ka kper kalong kan mentoy ayu kata ka Khusnam ban ayangi nrei ka bangi kwa kalong baka sorkar kan penbynna i uput usam ka banlong ru ka Khusnam patangi khun gikti awat ka babibin ayangi kada kaspa da kajar kata ko per ka kendaw ka siap jungi kalong si jing imi ki khun gikti ki jungi bar kalong kawat da kilak da ki klur ki bangi mlaban ken ngim laban nyew ya kata kawat ka bangi yo banlong trai ya la ka jong kari ya la ka jong ka kendaw ka siap kalau mapin bet na yo podosam ka balong kawat pateng gi khun ki ti jongi